megalayapost.news. Katrai jong kawan kar Indian Service habernihan kagas agency ke bapen yang gasi ki pajba hakathan bernihan ter shadu kathan terngah berkhana para menta kasi kala pensyai pajba halor ke jingthut ker kompen poi gas ki pajba bapen kam gas bar hakju kapor kala penramru halor ke jingleitur ki RBYF halor ke jingleitur ka RBYF pat pajba ha office turikam jongka kabadan habernihan pat kabalajah ka khandai torik mentau benai katrai jong kawan kar Indian Service kala ong bakala ai ke jing shakri ki pajba mentala arpois nam klam kanu nugu jing puntut iki pajba kiba penun kam gas hakathan bernihan shadu khana para henry hakawai pat kalyang kalapan pau ya jing songkhya halor ke jing sha kno bakati ka gas agency kadon kti hakabandi tu iki tendong gas bat ki jing sha kno babun jan khamtam e halor ke jing lektur ka RBOF bat ki pajba ha office turikam bat kabala thut ka turik ka hakate ka agency shushu kalong baki pajba ki de ban sngotu bana kalyang ka agency klele ban penbyang henry nadu bawan kani ke jing e habai de bat ki gas hakaba ka jing e kam de tang hakate ka agency Henry Habaro kawi kari bat kabala penlong ya ke Indian Oil Corporation IOC ban hab ban penjalan ya kerkom a ya ki gas na ka arpui sngi sya ka saup san sngi kate ka try jong ka one car Indian Service ka penram jor halor ka jingja kabla ja office turikam jongka bat ka jingsha panja burom kinong trai jongka hakaba kila sha berngem bersin hakaba kum ka try kamla satyawan pedang kumta kate ka try kala kerpat ya kinugi nugi sing balang ni kiri pajba lada don kanugi nugi jing e kide ban wanda ka sorba jajai bat ban ekran penbaj bha halor kanugi kajinge ni yang kerasnya yang menoru ni long bang ni welcome ni tambalong ni ong tam bakin yang betilai nang bakalong nomlong rush diberi aku office ini ong ikisya subha yang betilai nile way to way pangya katahi break is mutu bakala bang be iki ni ong minum ai gas iki long kibun nang te ki nama kisen ka jong last time bakin booking e kam julong te hadin pating ni supen shai ki bakin de ban booking nilai chnong pasnong nilai KYC nilai ni ong ikisya bakong pide banong permanent ya kan ka phone number ke tambalong menta kiwan man kapor ki kala ka phone number tingi subatay bahimla ban kala man kapor ka phone number namba ka booking tingi ong ta kikwa ban ki kam subha wan di line ta kata bang jingkran jungin nama babun brew am tingi kran yan long ikran babun iter ikili jingkili ta kom kran kalong tekat ka he sur ken tingin kran benya do noro isu ong iki subha yang the line nile way per way piki baro hoy ki customer jongi na one car Indian Services ba phinya booking hadin balade saukusan singi yaka gas 14.2 kg fin booking dekat register phone number jongpi marsen the booking finyo shua ka confirmation message ba after 4 hours you will get a booking confirm hadin kata finsa yo kowe ka message pa within a week finyo no ka gas kowe nga request visa ba fin recharge ka phone jongpi but ka badi ban don network ba person pelay ka DSC kadi ban receive ka phone jongpi sia kanang claim DSC ngim la ban ai ko kano ka gas DSC kalong delivery authentication code kani ka DSC kalong ba pensyai ba pila shim ya ka gas jongpi kani ka namta kani ka DSC long kamlong misuse long na cylinder jongpi nim ai kiwe kin ai bi yapi the pin ai delivery kalong kum ka OTP ka we suppose mentafin order ke tiaro the claim ai OTP kim jo ai kita kitiar te kalong ban pensyai ba ka ka cylinder jongpi nila delivered hafi the pi ai ni kita ka OTP ngadap tak jing sokya bata ke jing soksi ya katu ke jing jang ha ka ba ki bun ki brew ki balawan bandrung ken thet saka office petrikam jonga da ka ba ki kinno ya kin da ka ba ki kinno kumne bata kumtai bata ka ba ki kwa ki kidan ka tien da ka ba ki berngem ki bersit bat yang ka jing bat da ka ba kinno ya ka agency ya ka kam ka jongka ke ka balaja ha ka tu ka sni ka tundai ka ding ka sni se jan aga akun rep ngapin rem juri ya ka ni ka jing ja ka balaja ya ka ni sni halo kata ka jing di blank ya ka gas kam dan satya bat inong ong bangayo snow bat klem ka jing pensyai bat ya kata ka jing di blank bat ida ong baka kapoi kata li shikrok liyo beki ong ba iyo snow ba siteng ni penha pa ko hune ba siteng kali sidrong te kanang yang jong gitu ki nakaliang jong ni ki OTP ki ACA itu nama beliau
kalau penmi nadin begitu dan ketu kejinglong prices hapo ang hangi hapo hak ini as a whole kajaba ka IOC ka penmi ak jom ki kendon ko haga yang jom ka haga yang jom ka booking ba refilling ba kalau penmi bangi ba bakadai bangi hap pendon tam ya utau di isi hadi nan ta gile no kala ha kita ki kendon kala hak hane kendon ya ka ya rural area na ka absensi syaka sau absensi but ya ki kapsul lale aku isi syaka absensi ho ya sutu padan ke jingge ha kita ki baru henry kum ke agency ba undai jang manga ka whole jang ka Meghalaya ki agency baru kinahaban buat lang ya keju ni poi ha ke jingge ndai ngilai le ban sutu iki but haba ki bukuru ki de ban book da untuk number ubal kilare register ha ka mobile jongki to yang OTP yang jong OTP pat kalong kumni man ya book one way OTP sau kan tao tho te hapo kata sau kan ta one OTP jong ka customer number ID ta customer ID dei number jong ka card gas jong ki hadi nang ta usawan UDC onda hakata ni salah kan ayat gas ta kadang wada penranjur ye kitu ki pakeno banggedan ke jing ditu na yang jong ni kum kata ke kam don satya hang ni ngal tri ngadan ya kali ke agency mental always nem hang ni ngim pajudon kanu kadak ni kalong kumne ka order binyo kalong na UDC ba man la kasan snem ni de men chin ya ki pipe ba man la kasan snem chin yu pipe de kabangi kan body ki automatically hamangile ya ka KYC ulawan rupa poka computer pipe hose pipe pending de ni haban chinyo ta nama bale yu upai ulang risky ba nama kata kada la ai ka order ni ba every 5 years ide ban chin ya upai nyimde bingi force bankum kata yi klemdon ni klemdon kum kata ka jingkran yano ro ni klemdon kum kata ka tin ka bangi kren yano kabadang burom halo ka jing wan jong ka seng RBYF jong ka bani hat unit nasutu baka don ka kam ka bakya yaki ha ka jingket ke jongki nan ta ka jing ba jongki pat ba bakin pet ya ke ke jing ja ba ya ke ba ka bayadil ba ki pai ba ngasutu ya ka ngasutu ha ngata budram ni ya ki do tang ka wai ka ba pen kendit yang ka long ba ki wan changa ki klem pentit ki klem I notice bikin man hen on jin la da ki wan banyak tendu ana ngakloi banyak keren bat ki banginya penbek ya ke ka ba libat ya ke bangi don kam haduk mentang ngadang don kata ka jinglong balaki wa banginya keren ngakloi banyak keren bat ki MeghalayaPost.news